kublai sibun ya phi ki perlong ki bises ngotenan ban pe ya ki video jong kane ka channel singom ban like ban subscribe orang ya kai barim ke Barcelona ulo Luis Suarez ulo pen menapet ba ha karen san social media jo ya ka jing thao ya ka club harengkat uperlok ba jo Lionel Messi ki balai tre ya kane ban pen ha san ya kane ka club nadu usnem arjar kat pra ya kane ka club lai kerting ka Deportivo LSM ka bele kai hapo Uruguay kane ka club ka dan yaki kena samla bat ka kanun ka batwit ka video Suarez ka batai balai ulabut ya kate ka project Suarez ulapen pauru ba Messi uperlok jeng udon mentalim ha kane ka club Messi bat Suarez kila ya trelang menta bantai ya kane ka club temai ha Uruguay kumba ka pau ba ka jing ya perlok jeng kini ki arngun kirang ya kai ba kraunam ha ka pertai nadu ba kidang ya kai lang ha Barcelona kadang nek sa adu menta tad adu menta ngiyo i ka jing ya dei perlok jeng kini ki arngun ha Inter Miami kala nang kelancusu menta kini ki arngun kila ya trelang bante saya kalawai jong ka jing ya kai football ha South America Luis Suarez ulang kane kade ka jing angnon jong kalong ying kabalas dang nandu usnem arjar kat pra menta kas ngingi laki ubah dapalat lai jargut ki perlok baya trelang ngidon ro kidikon jong kane ka club kane ka kanun tamai Messi bat Suarez kin habban ya kai shua naka foot division jong ka Uruguayan professional soccer kanomla ban kiu nerung mardor siaka first division jong ka Uruguayan Primera division Luis Suarez ulang ba mga bat Messi ngidon kaju ka jingmun bat ngiju samar kaliang siapang kaboy halar ka football day na kane kadaw ba menta kasngi ngakwa ban pedi ya uperlok uparay le elang ha ka kanhun kane ka project kalong kababeng tam ban ya samar kaliang hapdeng jongi arngun bat ya sam ya ka jing tmu jongi ya kalawai ka football Lionel Messi ukeren cepang ka jing dan bentalang jo nadu basdang ka project harengkat Suarez unai klor ya kai ka Argentina uya tu ba kwa banlong si benta namar ka jing don Suarez kate ka club ka badan Uruguay kalaban pelilat ya Messi ban bay pisah hagi wipan ki club hagi porban wan le se Messi ula ban pelilat ban thau club saha Argentina lane ban bat ya ki benta jong ka club benta Lionel Messi da ka men sim ka bas ngungu nang kong ula ai kublai ya Suarez uba ai u ya kane ka kabu ulang uba khot ngoba yanga ban yasno ti badu ban yasam lem ya kane ka project ka ba ula tre la bun sne menta nga kermen ban ai ya ka jinggar san jonga baro ban pun kiu ya kane ka club rengkat Suarez ulang hato Lionel Messi unlong try lang ya ka Inter Miami Lionel Messi ula dan lepa kalat ban long try lang bat kane ka club ka MLS ula soy ya ka kontrak yate bat ke Inter Miami hakal yur arjar arflai lai thu bakawai ka jing mentoy hakak te ka club ka jing yate kalong kalat ban long try lang bat ke Inter Miami haki porban sawan kane ka jing terwa kan long ci benta hadin ba ulupan kutno iya ka kam ya kai football jongo ki balong try lang ya ke Inter Miami kilong u George Josmas Marcelo Klo Sason bat u David Beckham nadu bawan jaso Messi bat kane ka club kador jong kane ka club kala ki ubah kat kum ki kubor nadu usnem baladeb hashwa banwan Messi kador jong ka Inter Miami kalong tang kumba sansba berapa $100 million menta kador jong ka club kala ki kensan siaka way
$4.8 billion kalaki usted dan 94%